Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubah Joseph H. Mingrop, ublalong ukurtong jong kakon hinyong trip National Awakening Movement na soring kam constituency. Banyak kun yik election MDC siya kayong dorbar tawaan jong kakasi Hills Autonomous District Council. Kabansalong hakar puwitrik udampang arajar pausan. Ulat hep kerteng hakar pupratrik lalingkot arajar pausan. Hakajing keren bekilar patai kubor ubah Mingrop uloong baga jingmi siya kamat. Banyak kun yik election kalong halok katong manyada. Ban kinti wilagi jong. Baban benne pensa. I, Shri Joseph H. Mingrop, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 6th Sorankam District Council constituency, do swear in the name of the God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nakuling juga nga ay ngubay ka tunat bang alayo ya kani kasi basi banwan paling na yaga ban file yaga nomination katong hi kabangawan ban mi sikmat na kabay day bat kani ka election MBC kalong ba kaway kalong ba gidey ban kalong kajinyada nakalyang jongka sengkhnam kita ginong rim jongka kajinyada nang tabat kani ka ban penkiu elek jong bat ban pene pesa ya ke bangidon tila dengin kan ya kata kentin nyada kabumut ba kabokam sana ha kalong baik influx habang ipait lalagay lalan na kanika treat bat ka marketing kai bangi i kalong ba nakajingjur jong ki influx kalong ba ngisya kni hadu ka khipateng ngisya kni hadu ka kamgajam kabang indapit nadu ki por memenswa hakapor ba ka rinda kadang dei ka ri ke barang sedang naduk ki khat khnai spa sau phunyo shakmat kaba kini ki pareng ki wan sini ha kadur kadar ban le ka treat ban le ban khai patang hang ni po ri India juni ha ka bakut ki wan bersensyar ha kita kisnem go manswa kaju hi ka dei baik kani ka treat bat ka marketing hi ka bangi ru hang ni ngi ka bakung san kalong ka nuksa ka PE mentah ha po yodu mentah pindawat ki khasi ki song po footpath bat kini ki dekhar ki song po dukan ti kabalngo kolong ba lada ka district council kadon ye kata ka ikhtiar jong ka ban le ya kani hakabadi bat kani ka trading license ka jingkli kalong ba ya katu ka trading license non tribal trading by non tribal regulation act habala ong ban regulate ya ka kabamut balada don kini ki bri jongi ki khasi pana jongi ki balala ban le ya ka nuku business semdai shu ban nang renew yu ka trading license tadi plilat plilentino ye gibril jong tehendai ke bangi i pada mentah po yodu bat kini PB terter kuma PE mentah bla labon di gibar jelai bosong gajing keli kolong ba menu ba trading license iki kan tena kaliang jong ka khnam ka stick bahai ka tu ka influx ha ka baidei bat ka trade bat ka marketing ru kaju amar badai na katahi ka daw ba ki bar jela ki yo ban khai patang hani bat ki sawan melong trai hang ne bai kum tok ka nuksa mentah ba PE ha kini bimola ha kini ki PB kat ni ki song gidi bar jela sudah timenta ka ban kendang iki laj la piat limba jong ka an haba ka an kala don na du utaw sinem khat khnai spa san pusau regulation act jong ni ka trading by non tribal ti ngikwa na kalyang sangkhnam nangaru simat ngakwa ba ya kani de pembet namar bang sutu ba hapo district council kat kini system gi blalit no si nyopo nyo price nem ka district council kala don timenta ngi ibi kolong sa kum ni kumjo ti ngimla tip bat ngimla ban batai ka ba hadin ki senang tulup susu banabar dah kani kedur jong ka khai pateng pada ka bakut ni khasi ngin hapsu phat nang ni na po state jong ngilong ki retrai tagamut na do paj ba ula ibit ya ka khnam ka batrai na do mansim ni kren pisa mo ni train na do mansim kam kat kitu ki issue bangilai du kamut ni train do mansim ni lut na apply ka pisa mdai ba ong bangilum pisa no tela dangi yo do paj ba ibit yangi hapo district council hapo kan riu banai lane hapo system ngin penbait du dikini trading license namar ngi sutu kadi kani ngalak pun keno ba kadi kani ka culprit ya ka state jungi ya ka khasi jungi lada finwat bahai kata kadi bitam ke influx bai haka treat bat ke marketing lat nang tam dali ayu ya ngasim ke influx namar kadi ka tu kalenti ke ban sisin ba ayo rung seni te
ayo orang sini ki babun pada ki jerut-jerut ki bun kita ingin sepen baik haban dangila poi policy council ladang ini kan ki an kala ada lupa mo te ki badan kam hiban pengklan cui ka an kata ngindang haban le tajaj ba mentang padon ngindang habannya election ai shwa ba un poi yang hi policy council dan ngin sapai ka kam ngin subun tan ka tin kam ya dan ringi don kam poi ka kam nomor na subun tan ka kam ngin poi ta ya kata ka jing bam don kata ke song hak pai ba banjet nomor poi ka kam ngin trai kat kini ki senam ki bengila lek kat kini ki benai ki bengila lek ngila de pring ngila de puni kam ning ban pakat baklaba ka kram tre lada ki don ki bampe ka news ki babun ki bampe ka news te handai agni ki senam ki agni ki benai ki senam ki bla lek ka kram ka tre borba ban lek cibun ki kam ke bam mentoy ya ga jai ban reu te ngasu ban ong ba lada ki dang don ki bampat itu ka kram ki bampat tip ka kram ngatrai ngalong ki ba subha ban wat tip ka kram gari ai wat la jer la tho ru la jer la tang ru khnam bat ka khnam la kharu na ka singka jung KSU kumangitip ka kerteng jung ka bakade ka movement kam dei ka political party kene kani kam dei ka political party kam dei hiru ka bar perkhat ki ki bentai ban numtai ye ka jai bandiu ing perkhat bi movement ka bumut ladang ngiram election ru ngitrai bal ladang job election ru nginak tare khamba kata ka dei ko bal ladang ngiram ngin mare hamadan ladang job ngintrai lang hamadan ba ban ngimong mengintri tang hajong ben nginle ki research ki babun ban nginle hmuak ru ban nginta jam susu khmat de kam bahas ka bangidai ban yadai la de kat kum ki an kat kum ka benet dung de sekon sil ka wala don du kimpor mandai muswa ki khat san kai ki khat khandai san ko kle kisne muswa kadang ini keren kumi kita mut ngai ba shibun ki kita ki jing senjor akarti sencar jong ga district council namar kum bangitip ba ka district council ka dei be ka tribal administration mo nginu mekran ni ka state government ka dei la jong hi bat ki bri ki banabar kitip ba hapo Meghalaya jongi kiran RT government kata ka dei ka tribal administration kata ka belum governing la jong hi ka governing body bat ko wi pade ka dei ka state government tingi ngi mekran ni kata ka wi ngi kran tik tangi ka ni ka tribal administration ka ba kuntup lut ya ki create dong sensar snong ya ki hima ya ki raj dong sedong ba ka ni ka ju tibat ya kata ngi nyela ka bala ban pers kameka bat bante la kameka namar ban numbutu chinu ru benar betul tak ka perumahan lut Kapor kala day bapinjit ya ki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ai ka thong ka bagidon ki ai ki man ki bakong san ki bagibu akman kita ki de ki jingkeli ki ba fidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik rumpang arjar arpsa baik ya ka ni ka program markman pat ki kertong